Fibro ka miet besuk kemen ni fibro saya simpan ti shua bangan puli namar kajeng puli mentaka miet kadi na ka kitab na ka sam kalau nong ba sis pak sopo kajeng duai ban lait na kajeng snio bat na ka sam ka ba sis pak sopoi kajeng duai ban lait na kajeng beman ti ngakwa ban pasat jengmut yepi halor kajeng syailam bakla jong kibrio jongi hakani jela ti ngan ong ipi ba baro sikatu menta te belajan kal election ngilai osngau bha kita ke drama ti ngan ong ipi ba tang da kaktin cheng yele atma ti ngan ong ipi ba baro ki khon kabri nyu trap ki ba page bat like ikani ka subscribe ya kani ka YouTube channel jonga ti menta ka de jing hikai ipi ru ti haba bro sikata nei ki ong bet corona mentali ki ong omicron utau omicron kemut kham cherkhei bania covid-19 ti phi la sai arjar arpulai da ki wan rung hayeng asem jong phi nei ong bet kumneng nai wan rung ra hayeng namar yo bet omicron yo bet covid-19 yo bet corona namar ba hapor balik maki kabyang menta kadai sakapor banle mangipat sangi kibru barit ni haban le kleng ki ti ya ki khon jong phi jonga nei ki hakini ki arsnem ki laisnem mo mentana du arjar khat khandai arjar arfuai ti arjar arfuai arjar arfuar mentam ki le thawsha kumni la sai arjar arfulai ngi ki pat baru ngi hap ong kumtahi ba ya ki khon jong phi jonga kamut bro arsnem bro laisnem la pen wes kai kapor la pen lotpot kai kapor jong ngi ki kmi pa andre ka pai school ru ki shimbet ki siobet ngi hap siobet ti ngi ru ngi hap ong ye kitu ki candidate kitu ki MLA ba ki de ban kan bas online ubomnang ban kan bas online am te kamot ngi ru ngi da thabot online ngin thabot online ngi ru ngi anang ban thabot online takadaw la ki bomnang ban kan bas online ti ka baha banai kontes re ti ngir ngi hap ong kliang kenya ki namar ba kumba ki penjenjar yangi ki khlem le ei ka to ka pisa ka hok jonga jong phi baro khot kila klun lut maki pen kiwe ki marba mardi baro khot ki ong mno ba khlem kiwe ko marba mardi ti ngir ngi hap ong kumta umdan nong yeki da kiwe ko marba mardi mo menta baro khot kamar la ki lut ti dena takadaw ba ngiru ki pat ba ngi hapan ong kumta mdon kam ba pinwan sayeng mdon kam ban kan bas hasinong hathau ti kan bas online bet ngingin tebot online ngil anang kade ban long kaju ladai kibarit kalong kumta ya kibahe kade ban long kumju namar kani kadi senchar pat ba ngi hapan not ban ong kumta namar balai ba lada pisngo ya hap ya kata kabangang keren manga ong bet kanang ba kindup sngotu namar kamdei nong mi khman kadei nong senchar kade nong thau an ti henre la dau de nong thau an udai ban tep rui ka an udai ban burom rui ka an la dau burom mi ka an ti kamot kalong kumju yau bahe no ba khrau ka an khayat kumju ti ngiru ngidon ka hok ban kren namar hak kade ka hok bang yo ban kren lai lut namar hak senchar pat ba ngidon ka hok ban kren ti de na takadaw ba ngiru ngin hap ong be yaki wat ju wan haki yang kisam yo bit covid-19 yo bit omicron yo bit corona sto tingiru ngi hap ong lang kumta namar ba yaki kon jong phi jonga pan bro arsnem bro laisnem kamut ki pha online class tingiru ngin pha online class ya kitu ki MLA ngiru yala de ngin penwes kai kapor ngin ple be kayo ka hat ngin song be ti ngin di jing de ngin train ngin kta be ti la dang is ngo ya hap ya tau ba online class be de o ba on o kan bas online ting ngin bot yaw taw bangis ngawi hap ken bapet ya badang do todong kumni am hapo YouTube channel ti das ngawi hap ikan ya badang sa like share bar subscribe dam ngawi hap delete no sto de ban le bi kumta ti kani kari jing hikai jong IP namar balai ba da ong ki bahe long da ong ki barit te umlong henry prabarit pede kan tho ha ya comments kan narit kumtu ti lada ki bahe dale ki bahe long dale ki barit umlong te katam don anyra mdon anjir ka bakumta namar bali la dai ki bahe dada kitu subu kitu san kror kamot ka phanye ki kadi banlong khat san kror
lada ubarit utu san hajar kamut ka panyi ubarit ka di belong kat san hajar namar kalong kumjo namar ba u kamai rit andre utu rit u kamai he utu he ti ka di benyat kumjo ka an ka di benong ta ti de nak takada ba lada pi batai an te kamut hang ni ngan ong i pi politician bat pulit la ni bat kiru pat ba ngan ong i pi ngelong ka ju hi ti namar bali lada menta ndala apo yang bisyar ubahe ne ubarit ne u pulit ne u MLA ne u rupat baru hakaju hi kajing season bangile kam snio hakaju hi kajing pistom ngingan de nak takadaw kam de ban batai start iki boro namar ba amla alaj re na kajing pistom namar season ba ya kaan kamut ngingat kaan te bun sin ki bakan tho enga ki ong ni unia le ba ukuran balanya ka namar balel dang akran balan kan noro ngam sim 48 khen pat ya ki kendon jom ka YouTube channel de na kata kadaw ngakon percaya pi ada pinot ban khang ki YouTube channel jong atop to persyang sto de na kata kadaw habang ngampat pengkhen ya ka an jom ka YouTube channel ti kamut ba ngade YouTuber ngan ong ipi ngakran ni kajing sisa Pinom la ada ban kebum menga de yang takadal de pi kran kumno ru ngayat bi sakman namar bale kani kadi galanti ke jonga namar ba galanti ke jonga ka jingjob ke jonga kadi ke jingjob ke jong ublei bat ke jingjob ke jong upai ba kadi ke jingjob jong ublei namar ba kinong le kam sniu la ne kita ki nong selas sniu la ne kita ki bakwa ban le don bor la ne ban le jubor kata kamut ha ublei kam don ka bakum kata handai ublei ujob la ke jing ki baro de na kata kadaw ba ke baro lada de ki kun ya katngai ki men ki para ki bahieng bahasam ki lok ki jor ki prasnong prathau ki para marjan marpa baro khoj ni de ban job da ka jing blada ngimla ban job da ka jing wat jule jubor wat le jubor lada phile jubor kamla ban long ngakat kani ki jing ka junga phile jubor no kamla ban long handrei ya kitu ki ba kwa banyalam baklapan so lada kinut sisa te kemut wan mi apa pa wasakin ya ta ini apa pa wasakin lada pias ngo start du kata namar balai baru khot ngan ong ipi balai ngang supply khanang ya ka YouTube channel jonga namar ba hang ni ya ki eki banga keren na ka menta ban sngo tho pat ba kim simla pelat bat iki main point baru khoj ngaru ngadei ubri u artis kamut nga atip bahai kerkom edit kumno kamut iki point ki media hang ni ki point ki banga keren ki ot no te kamut ba ki tieng yo sngutu ki paj ba de na takadaw ba balai nga thaw ke YouTube channel jong nga pelaj kumne real kum banga nga keren te de na takadaw ba kani ke ba ngangam nomla ban edit ngan nomla ban pen internet ngan nomla ban kumne tai handre nga keren kani ka di normal bet nga keren bet ka kalong real bet ngakren ngapelaj bi kumni khnang ba ki paj ba nong kendong bar khoj kin dup sngo tho lut khnang ba ki paj ba duk kin dup sngo tho lut khnang ba ki paj ba nong bela kin dup sngo tho lut de na takadaw ti handrei ngi upaj ba aru ngi ubrio baduk ru ngi don la ka jong kabor dei tangki he spa ki badon ka jong kabor dei tangki he saipan badon ka jong kabor dei ki MLA badon ka jong kabor dei ki ya ki MDC badon ka jong kabor handrei ngi ki paj ba aru ngi don ka jong kabor ngi la ban penkela nakadiang nakamon syakadiang kasyong kabor jungi poj ba karai ka debet arah jar arpulai te dia na takadaw ba karai kalong bet hasua bangin tebut ngidi ban perkat ya kata de na takadaw bali ba na sakran khnang ya kata namar kumba ngi kinong mekria lani ngi ki khasi menta kemut hakane ke jela ngilai kendu kijing ki kon kabri hunyu trap par khoj ki kendu jing hakini ki arsnam laisnam hadu dan mano bas ngusen hakani ka por kamut dan bahiyang basam dan kur don jat don handre wat teng ki ba ba thon nyuru tang ban le on tep ro mbet mlong msapet te kemut da di production te kemut long bet mo oho dina takadaw bangi ngidi balong basyan ngidi balong bas ngutho no nang ni skman khnang bangin yo ka sanchar khadar ka bakhoj khnang bangin yo ya utau brio badon jingkit kli khnang bangin yo u taw nong taw an u bala ibet ket gum kajuk ti dei bangin ya bot sa ka to ka stay hindai batang suan pen biet ma u kamut la biet tang sekawang dai
sanspa isi hajar kemut ayabi handrei dai ar hajar mentamo isi hajar mdon chu dai sanspa i ar hajar dani dai ar spa kumbo itu khana tu brio boong ba mentate ki apisam ai ar spa marsi ai ar spa lali tap curuk te kemut ngonga te uong ta brio ka klik kasi menta kala atat bah ar spa tengkar ayo klik kasi mo te kemut menta ka klik snyang khat ruspa khat nyuspa khat praspa handre ka klik jung ubrio kasi pat dia tang ar spa te hab ya perkhat ke nyela dia namar la dan la job uta ubrio bathiet ya ka klik jung pi pat am unle ka do umon te pinia jalau li yu pinia ong li yu bangi jenjar handre hakapur bangi jet ya u ba un thawan ba un bandon kata ka an ke baskam bante song bante ban aikam ajami ki brio jungi ban plilat plilanti handre kamdon bukum kata kias ngat tang yela dia ke hek po tang yela dia subyang tang ki bahi yang wasam la jong kilok ki khun ka tengah kumta ha ti dia nak takadau ba tolong ki bastat tolong ki bas ki ba perkhat tolong ki bakrau perkhat shua ba unwan arjar arfulai ti lada pis ngowi hap ya kani ka YouTube channel jong badeng ti sa like share ba subscribe ti mentangan ong ipi ngan puli no na ka sam ka ba shispa sopo ti omdei banga keren ya ka basniu namar ba kumba ki kidon ka hok bakin keren kila ban yalam bakla kar bakimon ti ngaru ngadon ka hok bangan keren ngan keren ya ka jiksi syapat ka bom don ling ino kamde bom yasha ino kamde banga yasha ino ya pajar ngam yasha ya sorkar ngam yasha handrei kumba ka sorkar jungi kani sorkar MDA kalale kamut ngi hapan keren ya kata ka ka kale amde rian dal ajan election son pen be thong mau nong rem ne lep niam tai la pen be nak am taki nong rep nak am taki kita bar khoj en namar ka to pisa bar khoj ke bapi la lum da ka bapen kiu ya marba mardi teng upan ha hadu khat ruspa khat sanspa man kan lockdown kemut jan pthei sa ka jabeng ru ban pelang ka pisa belit belaro mio handrei tang ban thiet phan ru semjing ti mantangi di ban skuthu no ladangi kwa ka jengkela ngimde ban bi ya katengka ladangi dang bi ya katengka waju kwa jengkela ti mantang kemut ngan puleno na ka sam ka jing duai ban la na kiri usnio hau nung lam jing ruai ka sam udabet kasam ba shispa sopo to pelat yanga ko try na kiri usnio to yada yanga na kiri runar kimut tang ki kam snio hakado nut ki pen ki thma man la kasngi ki pen nep yalo thliet kum ubsen hapo yang sentur jongki kabi senpu to yada yanga ko try na ki tersim kiri udakat to sumar yanga na kiri runar ki ba ap thap ban wo kejat yanga kiri sarong kilapan ap jingriam yanga kila priang kejar telai harul enti kilapan ap serwia yanga ngala ong hau trai melong ublei jonga tu sya skor ya ki jingkerpat jonga ko trai ko kenrat jonga konung suspa bakhlan jonga melaya dai ka kli jonga haba ngala yele wat ai ko trai kat bakwa kiru dakat wat ai ba ka butsniu jongki kanla kitu ki bakir tawyar yanga ki peniang yala ki kli i kajing snio baki sni kan thomlin yakihi i kin hap kirngading barhem halor jongki i kin sabret jendu hapo liulong klemmi shu ya ubat hadrong wat penne hakari i kajing jenjar kan be nadien ya uriurunar haban dayap ngatip ba utrai uyada ya ki bajenjar ubisar hok ya ki barangli hot ki bahok kin aingu ya kerteng jongme kibabha kin chongsa bat me kajing duai ban lai na kajing boman kasam udabit na kasam ba shispa sofuai na khot ye me kutrai to wan kloi shanga to sha skor ye kasur jonga banga khot ye me to kajing duai jonga kan long hame kum kajing ubi bat kajing ra kikti jonga kum kajing kenya jan min to bu nong ap ye sentur jonga kutrai to sumar hakrdop kirmiang sentur jonga wat sya bakado nut jonga kan phai sya kabasniu sya kikam beman rengkat berkiri udakat ngan om yabam ya di ibat kila lano ai ubri bobha unsyo ne kentet yanga kade kejingli asbun handre ngan om sya ba uriusniu un pensle e kakli jonga
kajing duai jonga lenter taj persya ki kam daka jongki haba la lenshop ya ki nong sanchar jongki na thmir yan ki paj ba kin kubur ba ngalakren ya kabadei kum kading yam bala pharia kum taru la pret sapret ya ki sieng jongki harut jingtep ki khmat jonga ki phai shame kublei kanrat ngawan ri hame wat I no langkar yanga to penjenga yanga na ka jingriam baki penap bat na ki serwia kirusniu I kirusniu kin ngat lang ha ki jingriam lajong ngapan ngan laj kani kajutang ublei kani kaktin ublei ngas ngongu ya ublei ti dei na kata kata ba haba ki baro ki ba kaman sim jonga kasania tang ublei ngangit skam ba ublei hi unle ka ba na ka banta ka jing im ka jongi ki ba syam lanat na ka banta ka jing im jongi ki ba kerdu ki ba hiran ki ba ngi mat ha ka jing im jongi ki ba man lang kasngi wat sya pen bi hano im sngi da ka ba tre sitom da ka ba jaw ka sep ka sar hangta phin kemen sin ban ya ka ba philik bi ya ka jing yo namar ba sisin ba philai yo te kamut habaki te kamut phihaban ko ngu ya kita ki briu ki ba handre ngam ju kwa ka yo ban ngam ju kwa hiru ngam tre hiru ya kinong namar ngam dei unong bam te de na takadaw nga tre sitom dalaki jong kikti kikjan namar ka sim ka kemen sto te de na takadaw ba pi baro lada pi im ha kata ka jinglong dei phim don jikuslai te manta rep riang kamar ba mardi namar balei ba kat ba phi nang tre sitom ya ki marba mardi namar kan sapoi kapor ba yo ba kanunu kapor kan khie kathma jarany te kamot ai ba ki ba im shanong kendong ki ba rep bariang kin im handrei ki ba bit katangka ai kin yapdu sto de na takadaw ba habang ila jenjar si palat nei namar kila penjenjar hok yangi te kamot ngi hapan kran ya kajing sisa ngim de ban rit yano ngin yang halakanong rim da ka bang isanya scam ho blay tang katahi te de na takadaw ba haba pisanya scam ho blay kamot phinom don jing tieng jing rit namar bali u blay udon rekan ti em halakisngi da ka ba kamai ka hok sikantien kat kum ka hukum ublei wat ju kwa arha ya ka jong kiwei handrei to komen ya la ka jong to rap to riang to trei to kta to minot top halaka kam khanang ba ublei undup karkhu halaki singi khanang ba ngindup yang scam halaka nong rim khanang ba ka jaj ban riu kan im khanang ba ki khun ka bri hinyu trap kin yai 3 minot halaka kam bat kin yai im singi halaka kam bat ngin yang rasong halaka singi nang ne syakmat ngin ki ngin ksar bat ngin trei ngin kta jingmut jing perkhat kan yar rangkat ka jing karkhu jong ublei trakan rat ti de na kata kadaw ba ngahapan pelaj ya kani ka YouTube channel jonga namar bang pelaj na kapor sa kapor hadu ba pinda syai par hayau pau kata kade ka jingkwa jong ba deng bat kai bar khoj ka ba ublei upenya khmi lenti banang ne sakmat un ai karta bajalan bat banganang im banang pasat lem ki jingmut jing perkhat ka ba da ka bang ya sam lem ya ka jing tip kat bang ayo na ublei ayo sngo bahana ublei de na takadaw ba ya pi baro kiba page bat ya kani ga YouTube channel jonga ya kajing kersan jong pi ya kajing subscribe jong pi hakawai kasngi ngan ong pi ba hadu menta ngampat sei pisar ya ngampat yo sei pisar na YouTube channel namar bele nganang supale namar ngamnang haban le habang athawi ke YouTube channel jonga ro ngathawi dalade ngampat don experience bah ya kani ka rukom long ka rukom le ya ka sapang ka YouTube channel jonga te ngalade phale manakani ha I mahe storyteller London ti dena takadaw ba hadu menta tinga pa dio seira ti yaki baro ki ba PPUE ya ka jinglong ba sisha jonga ti ai ba kitu ki ba ben kimat ben mlilei namar balei sisien ba ka don ka liang sensar ka don ru ka liang persya waju ya theo reki bakim pat sngotu waju ya dom yaki ai kin keren kat bakimon mjuli leira namar da kikren ro khlemlut rete de kikren kumno mlut rete ibadang khlemlut rete pin yamong li yu phi ke bakarsan yang waju yamong re namar balei pin mong li yu namar ba ibadang ile khnang
ti pinai dom re namar de ban bot bi ya kanuk sa jung badang waju dom namar da pi dom ti kamut pi jenjari la dia pan ti teng habanga akhnang pat kum tu piu ju sngaw area namar belai habanga ngale kanu ru ngale da tip ngale da sngotu mder bangam sngotu ti la dabu jing keli ki beriu ngala ban reply ngala ban jubat ya kata ti hendrei pi ki ba pej lani ki ba sngotanat ya kani ka YouTube channel jonga pej halaki sngi bat pinio kum ka jing hikai hapi ha ka jing mut jung berkat jung pi ba pin chai lut par namar kum ba pisai lam bakla namar ba bonsen hi lada kino ki brio ki ben ye pi nei ti haba ki ben lani ki ben ki keno kum tu nei kamut ba ki kwaan peno arsut ye pi ki kwaan peno arsut ti pi lada tip lupa lada unu brio ba ben pat udan ru brio ba ben haba uben bat ndaw lada ben andre hap sngap shwa mo lada uben ru ndaw lada ben hadin lada ajing mut ye pi lani pasat lem ki jungmut hapi ti hap pediang ru e kata lada ka badai ti pediang e ka balaj tanai pediang ke hap perkat shwa ke ti hendrei tang ba haba uben ru pin dom no te kamla ban long ti kamut hap nu udan ubrio ba ben ru mo uben khnang ru namar bele tang khnang ban tip ye kata ka jinglong jong pi hendrei ngang da ben ru ngaskap shwa hendrei kadon kapor bangar ng saben kelapan ti dena takada ubrio hi ude ubrio unam la hiru ban bam jabing para brio ti dena takada haba piyai rangkat ber ublei pan ublei ulong ka jing job ublei ulong ka jing scam ublei ulong ka jing iet ublei ulong ka jing start ti dena takada ba balei ngamla ban klet lani ngari kan mau ya ublei man la khlimat lamiet na step namar ngas ngotu ba kamen sim jonga kapalei ladang kan mau ya ublei ti tangkini kentien sa tiasok yepi boro kublei sibun